Ngi ïohi ba U Blei u la don ryngkat bad ki khun Israel. We have seen God was there with the Israelites. Hadien ka 40 snem. After the 40 years, U Blei u la map ïa ki pop jong ki. God has forgave their sins. U Blei u la pyllait ïa ki jingeh bad ïa ki thma kiba ki ïashem. God set them free from bondages and from the enemies. U Blei u la ai ka jingjop ïa ki khun Israel. God has given them the victory. Hadien ka 40 snem. After the 40 years. Nga ngeit skhem. I believe. Ha kane ka step. In this morning, U Blei un ai jingjop. God will give you the same victory. Ïa ngi kum ka balang baroh kawei. To us, the church. Naduh mynta. From today. Ha kine ki snem ban wan shakhmat. And in the years to come. Ngin ïaid ha ka jingjop. We will walk in the victory ka jong U Blei. Of God. Ngan pule sa na ki kitab Salm. I'll read also from the book of Psalms. Kaba 126. The chapter 126. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter. The first verse. Mynba U Trai u la pynphai noh pat ïa ka jingpynwir ka Seion, ngi la long kum kiba phohsniew. Ynda kumta la pyndap ïa ka shyntur jong ngi da kaba rkhie bad ïa u thylliej jong ngi da kaba rwai. Hangta ki la ïa ong hapdeng kita ki jaitbynriew, U Trai u la leh kiei kiei kiba khraw. Na ka bynta kine U Trai u la leh kiei kiei kiba khraw ïa ngi. Ngi ïa kmen keiñ. A Trai, to pynphai noh pat ïa ka jingpynwir ka jong ngi kum kita ki wah um ri shathie. Kita kiba bet ha ki jingjaw ummat kin ïoh ot ha ka jingkmen. La u nongleit la ka jingleit u da ïam, u da rah lem ïa u symbai, un ïoh wan phai pat ha ka jingkmen. U da wallam lem ïa la ki song kba. Te ngin ïa phai shuh shuh sa na ka Kam ki Apostol. Let us also turn to the book of Acts. Na ka lynnong kaba 20. The chapter 20. Na ka dkhot kaba 17 ter ter. And from the verse 17 onwards. Te na Miletos haba u la phah sha Ephesos, u la khot ha u ïa ki tymmen basan jong kata ka balang. Te ynda ki la lah poi ha u, u la ong ha ki, phi hi phi tip naduh ka sngi kaba nyngkong ba nga la wan sha Asia, kumno nga la leh ïa lade hapdeng jong phi. Baroh shi katta ba nga da shakri ïa U Trai da ka jingsngewrit baroh, bad ha ki jingjaw ummat, bad ha ki jingtynjuh kiba la jia long ha nga na ka jingthap jong ki Jiw. Kumno ba ngam shym la pep ïa ka ban ïathuh ïa phi ïa kine kiei kiei baroh kiba pynmyntoi, bad ban hikai ïa phi ha kaba paw bad ha ki ïing ki ïing, da kaba phla ïa ki Jiw bad ïa ki Grik de, da ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Mynta te ha khmih, nga nga la leit noh ba la khum ha ka mynsiem sha Jerusalem. Ngam da tip ïa kiei kiei ruh ki ban jia ïa nga hangta. Hynrei tang ba U Mynsiem Bakhuid u phla shai ha nga ha kawei pa kawei ka shnong, u da ong ba ki jingkhum bad ki jingshitom ki ïa ap ïa nga. Hynrei nga kheiñduh ïa la ka jingim bad ngam ñiewkor shuh ïa ka, ba kumta ngan ïoh pyndep noh ïa ka jingphet jong nga bad ïa kata ka kam U Trai kaba nga la ïoh na U Trai Jisu, ïa ka ban phla ïa ka gospel ka jingaiei U Blei. Mynta ruh ha khmih, nga tip ba phi baroh hapdeng kiba nga la leit kylleng da kaba ïalap ïa kata ka hima, phin ym ïohi shuh ïa ka khmat jong nga. Naba kumta nga la phla ha phi ha kane ka sngi ba nga khuid na ka snam ki briew baroh. Namar ngam shym la pep ban ïathuh ha phi ïa ka mon ka jong U Blei baroh. To sumar shaphang ïa lade bad shaphang kata ka kynhun baroh, ha kaba U Mynsiem Bakhuid u la pynlong ïa phi ki nongsharai ïa ka ban bsa ïa ka balang U Blei, ïa kaba u la thied da ka snam ka jong u. Ka dkhot kaba 31, naba kumta to sharai da kynmaw ruh ba jin 3 snem mynmiet bad mynsngi ngam shym la wai noh ïa ka ban sneng ïa uwei pa uwei na phi da ka jingjaw ummat. Te mynta nga aiti noh ïa phi ha U Blei bad ha ka ktien ka jingaiei jong u, uba la lah ban ïatei ïa phi bad ban ai ha phi ïa ka bynta pdeng jong kita baroh kiba la pynkhuid. Ka rupa lane ka ksiar lane ka jaiñkup jong no jong no ruh ngam shym la kwah. Phi ïa tip ba kine ki kti ki trei ban pyndap ïa ka jingdonkam jong nga bad ki jong kita kiba don lem bad nga. Ha kiei kiei baroh nga la pyni rukom ha phi da kaba trei minot, kumta ka dei ban shan bor ïa kiba tlot bad ban kynmaw ïa ka ktien, ïa ki ktien U Trai Jisu, ba u hi u ong, ka kham suk ban ai ban ïa kaba pdiang. Te ynda u la lah kren, u la dem la ki khohsiew bad u la duwai lem bad ki baroh.